U Myntri ka tnat kam bar ri u S Jaishankar u la ong ba ka ri India bad ka China kan pyrshang biang ban pynskhem ïa ka jingïadei ba la duh noh namar ka jingïakynad ha them Galwan ha u snem 2020. Ka Ministry ka tnat Corporate Affairs kan pynlong ïa ka rynsan ïakren Virtual Candidate Open House mynta ka sngi na ka bynta ka skim PM Internship. Ka tnat Defence Research and Development Organisation lem bad ka tnat shipai duriaw ne ka Indian Navy ki la seisoh ha ka jingpyrshang ban pynher ïa u Vertically Launched Short Range Surface to Air Missile ba la shna na ri lajong na ka Integrated Test Range Chandipur kaba don harud duriaw jong ka Odisha hynnin ka sngi. Kynhun wad bniah ne ka Fact Check Unit jong ka sorkar pdeng ka la pynithuh ïa palat 1500 tylli ki khubor thok ha kine ki lai snem ba la dep. Ki kynhun ïalehkai basketball shynrang bad kynthei jong ka ri India ki la sdang ïa ka jingïalehkai ha ka FIBA Asian Cup 2020 ha Singapore hynnin ka sngi.